KMLA, KMDC. Namar lada ong hi bangin ya jet ya UMLA in ya date utaw kandidat ubasula banwan IP saya nga hakapod election nga try kata swala bakla. Pi kata la bakla sibon. Bat lada uta unong sa jet ro usyembet ba nga kwa ban job election tanda ka bang sulit het ya kinong tebot kata la bakla. Bat kan mau tang away lada kibalong kumta kinam na Islam. Pimla ban Islam. Namar kumo pi haka bakhadu kejing sisya kan pau. Namar banlong unong mikmat UMLA kumo pi kamde ka kam ka bingila ban le whitewashing. Whitewash sisnem arsnem pila ban le. Nrei haka pressure kam tam haka neka expectation jong pajba ia wepu we meli kabajur ba deng ta bangong pi kajinglong tenrai lane kajingbom sap uto besak jit ku meli kan sapau no te belai sabun ki bayok kebengi ong ki won taima won taimon li pi job election belai jia kumta kajia kumta datang nak ke daw namar ba lai benai sau benai ban phong dak dur bula dang long te lai benai sau benai nrai san stem ka paulut pat pi ke jinglong ternai kan pau ka bamut hi ba utu u leneka ki basya jit ndai dak jing jit ka bagentan ka ban jirong ka dei be ka wei lek si kinong jit kiyo i ya kadur ka ba internet sipor ten rei enla yat ka san snem kawan pat ka kadur ka ba long da kum wei te nakadaw ko mo pi pimla ban buri pi nga sem bala kum no nakadaw ban jit ya kinong ba kmat lane ki pajba habawan truwa ki briu de ki phongot kumo pisi pau khat we ngot kum ka bajia ka kes jong aw arja lai teng kis ngotu bakla ki pajba te ngai ngas ngobonong ba ki pajba menta bada bangayat ngalek keleng ro habadon ko nong function siki konstitusi ki production ni satai ro bun sin ngaju apil ka de bato pi ki pajba kan mau ba ladangi ha ka balang ngijit pi ong ramba balang ngijit te besan lane kibalik puli pastor ne kibalik puli padar kibalik eklan niam dadon kata kejing duai ke bakerpang kejing bu jing duai ke bakerpang na betajong ki bat ba dad kata kejing duai kolong ba kadang ba boleh undepen scam te kata kejing anglut jong u lani jongka tengah ngasong bonong baki paj ba ha kejela jong i menta hakane ka election ka banwan ari jarat prang ngasngo banong baki dadai banda pelong kejing duai ka bakerpang kenang ba ublei unjit sisa unsei sisa kumbang ong pi mena ya kita ki nriu phongut ki ban syakri hok yala ka jong sensi da ka bengi syakri mangi ki nriu phongut yala ka jong sensi hadin ka bakhadu ngin yo i baka jela mekala jongi ka kaladur kata tapi kudon